Putarik mentau benai risau arhaja arpsau ka dei kasngi ka bansa kan ma ha ka thup tho nam ye ki kam jong ka hima sora namar dei ha ka ni kasngi bala pun urlong ya ka jingang nu jong ka ni ka hima banai na mi ka surak na du ka shnong mau kudang hadu ka yeng trai kam jong usim ka hima sora ha ka kerteng jong usim barim jong ka ni ka hima kata ha ka kerteng jong usim duan sing sim nadu kani kataring nadu kasurang ba ha kashnong mau kudang hadu office trikam jong sim ka hima sora antip no kum ka duan sing sim road hadin balayo ru ka jingmenjur na ka sarkar jala hadin baka kenhun menteri jong ka sarkar MDA 2 kala priang ya kani ka jingterwa jong ka hima sora nadu ki kindiat snam palala haka lai putarik mentau benai risau ajab sao lapan skam yakani ka jingpen kala kerteng yakani ka surang haka jingyalang kabalalong hamau kudang hakaba leidon ringkat UMLA ka sora uba given M million kum ukongsan ringkat UMDC kum usembot kongsan kiwede kiblayadan lang hakani ka jingyalang kikin thup yau usim bamenta kahima sora upaim freeman sings im usketri kani kahima uba BV Rembai chairman kamighalia tourism development forum uba alan w kharkongor but kiwede kibla shakhat subha bakan thop yakikli nong senshar shnong duan sing sim long nuksa barat ba bha teng banle ikanu kam ka babaha ngait ha khap jong du duan sing sim ru le siu la asmuthu ba bun ki bri kin sakren persya dan ni ka perthai kan sakren persya ringan nut ban ong ba usim duan sing sim udon ni ka wei ka jinglong quality jing u ka de jing yu i jingai nam ta ka jing bha jing slur ba jing stan banle ka kam bahawat ka perthai mentaru bun ki ban kren persya bun ki ban than perthai social media amtan da kren ka babaha er sha kren sniu ben tin riu duan sing sim udem be khop minot da ka bai i jingai nam ta ka jing bha ka ba phalang ha du kini sngi jing mentoi bangi yo na ka jing le jung u dang phalang dang trikam hadu kini sngi udem minot bat sngap ya ki kritik kadang gaji ong haktin pareng there has not been any monument being built for a critic haktin khasi kemud 4 don unu mot ubangite nam ta ubri ubala miet tampan kento nrei ya ki mot la te nam ta ki kamba bha bagi briu kile hakni perthai ne de jinglong jong duan sing sim ya shong kroi hang ni em ta kasi bar khoi gilong nong yalam halai benta ni de nuksa barat ba buan ban kentho nrei na kamta kam bha sat klot ya skor ban pentikna ba kata ka jingi i jengai jungi ka de ban trekam nam ta ka rau pateng ba benta bat du nam ta ka lawai ban wan habang isiam ya ka jingkit kli ban yalam kum kinong kit kam sunong halai benta ngide ban combine penyekhle ya ka jinglong jong news im makhra jungi ka combination jong ka jing seluruh jong jing start maka jing i jengai kadiban lam lenti yang i hadu gini kisingi ka jing bu yu te umat nong te ndei e tang ban pensa nam ndei te umat udi ban kren breu ka por se por ya ki mati bakhra jong ni usim duan sing sim Banagalyang gajonga ngason ay kublay kerpang e yakihima sora hapo kajialam jong ipaim freeman. Kani kadai kasin kabasaw. Kabala kila penlong kerpang ya kani kasingi ka laipo tarik jong new benai Oktober man kasnem. Bankin mau burom yos im duan sings im us im bakraw jong kani kahima sora. Panagalyang ga jonga ga sunshim ga nikalat ban ay kublay kerpang yaiba bivir mai. Ibalong isketri jong ga hima sora. Glalum jingtip labun
Balashnaru ya kini kikot lingkodop. Ban pelsyang ban pensapriang ya kani ka kubor. Ya kikam kibarat ba. Bau news em bakrau joka hima sora. Ulale hakapor badanglong usim. Jong kani hima sora hakitu kipor kibamansua. Ngemla balen habangi pule ya kini kikot lingkodop. Nyoi da shisha ya kikam kibarat ba. Pagkadai da shisha kumla kren henne nagalang jo kinong kren syakmat. Babun na preng kipay ba lesi baro si katang isa hako umdum. Don teng kipen sapriang kulmar gi kubor. Bos iem sora udeus iem ubasyet kelah. Henai pangila yoi. Ya kani ka jinglum jingtip ling bay ba bivi ramai. Yoi de shisha bolong shisha usim ubakraw. Bangila yoi de shisha ya ka jing start ke jing shempang ka jong u. Mangi so thu shwaban shem ti mo u ka khet. Yoi bag hima sora kalalong ka bajat popra. Ban ku mangi juong. Ban penjot ya kanono ko penta kalong basuk. Handai ban tei biang ya ka kamde ka kam ka basuk. Yoi de shisha ka jing start jing shempang jong new sim bakraw. Berapel syang man penteli biang ya kan gi mas sora. Berapel syang man penyar gi mas sora. Bashna ya ka riti dostor ya ka sinshar khada. Berkabayai ne ya isa hadu kini gi singi ki por ki bamanta. Bangiyo I de shisha baga jingsoi ka jongu ya ka soskular house nem khatraspa at pondai. Baru David Scott nyo I bagane ka soskular. Kalau ailat ya ki missionary banwan syakani ka time sora baling ba kini ki missionary nila yo I belas sapriang ka jingnang ji start hakani ka time ka ba I ka jongi de halor ta benta bangi so thu baling ba museum bakraw nila yo I banyale persya ya gilang persya Nyemdai ban panon kam da kawailam. Hendrai ngidon kam ya ka bol jabir. Bangi so thu habangi em mangani ka juk chungi menta. Kam de isu ka juk jonga jingele bangi nyele da kitiak thma bat kumta telter. Regla de ka juk jonga jingele bangi nyele da ka bol jabir. Dan kam bangin nang penep ya kani ka jabir ka jongi. Bagin pelsyang man job ya kita kilang persya. Hagi pentag bo pero per abangi kendu haka emlang ka salang haka sinchar khadar abangi kendu na kawi ka por syakawi pat hoy niyo I de shisharo kumla kado henne na galiang jong MDC badon burom bagathi ka jing ya kaliang ya ka jaka haka por baga sarkar phareng ka don kam ka jaka hangthi polo sora kilapan na usim duwan sing sim hakabana kaliang ka jong ukrem sim la IA la pelsyang mane kaliang bat ka the ka majai bangi so thuru bakum ka jai penrio abangi em hangne sa perthai ko mangi juang ka jai penrio hi ka ba klem ka khendo ka siap kalong ka jai penrio ka payap dialor kani ka benta bana kaliang ka jongi kiba em hangane ka pateng ka bomenta idan kam banyo kor hamtam hagwai dei barka khindau ka siam banyo I banagalang jongi kum ka jalla ni saudan bok sibun ba kum ka jalla nilong ka jaj banriru ka bakarpang banyo I ru lingba ki ain joga sarkal jalla late lakum Bangiemla bandi ya kini ki jaka ki puta jongi sa kibal jalla. Barkani da shisha. Nagalang ka jongi kalong ka jingjob ka bakraw. Re ka ju opor nagalang ka jongi kum gibriu ki ba em hakani ka pateng ka momenta. Idon kam banyang yai penne pensa nang yai penjana ya ki ki badon. Nang banagalang jogi pateng ka manwan. Ken pertu ya ki ki ba min barim kilabu nagabenta ka jongpi nagalang ka jongi hoy kani ka de singi ka pakarpang bangilayo pan ple yaw te umot
hang teh po mau kedok ban pensakan mau ya kani ka jing pli perda ka jongi Banason ay kublay kerpang ya ka sorkal jela hapo ka jalam jong menteri rangba uso konrad ki sangma hoj ay sembut menteri rangba iba prestun tensong ki officer jong ka sorkal jela khamtam nagaliang jong ka tanah GD ki belas ngap ya ka jing pensgo nagaliang jong ipaim Freeman berkumju ya ki dikhot jong ka executive committee jong ka himasora ban pensngau siya ka sorkal jela baladan kam ban ai kelteng CM duan sing CM road ya kani ga Shillong Sora road nado nang ni na mo kodok hadu hang tia po office jong CM hima sora lingba ka yoba sora ban sakan mau nagabentaw ni CM ubakraw ban nagalang ga jongi ang ex-cam ba kini ki kam ki parad ba ki ban nagalang jong UCM duan sing CM ulale hagitu gi por bomenswa nagalang ga jong aro nga simini galat ban ay ga jingket bok kedwiang boblay una ay kamtam ga jing start jing champang hay paim Freeman iblalong paim la bun snem hapo kani ga himasora ringkat perkiwi-kiwi ki the court committee jog himasora bon ay ga jing start ga jing champang pakin ada shisha ya kata ka jing syakri ka babhado tam nagbenta ki kun ki hajar jong ka himasora hi barok away